Enyaro baren pindon burom mala kapor. Enyaro baren pindon burom mala kapor. Enyaro baren pindon burom mala kapor. Ka burom hau pa bhau khun badu Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jesu ngi mane yame ngi pendon buram yame hagane ga janmit kat bangi gi kon jame ngi alum lang banduai da kawe ka jingmut da kawe ka Mynsiem kumba duai ya ki apostol bar ki sin ran jame bat baro ki bange ha ka ba kongu ya ga jingi kai jame ha ka ba Thodieng ya ka kubur baba ha ka Jingim jongki bad enda kila dap daga bor jong Mynsiem Bakhuid kila kelalong ki rishlor pen pinpriang ya ka kubur baba bad ben yang saki na ga benda ka kubur baba hakamat ke Sanhedrin hakamat ki nong bishar bakim shimlating eye namar meladon rengkat baki ha Mynsiem Bakhuid ko Jesu beid ngigi kon jame ngi trang naga benda ka Sngi Burom Pentecost ban ngi snowtu ka Sngi Burom Pentecost kalong ka Sngi badap daga jinga badap daga jingar ku ga jame bat ngi ro ngi long ki kon ki ba a ha kine ki kindai Sngi ha ka baduai shirhem naga benda Mynsiem Bakhuid naga benda ka jynai jung naga benda ki sojung naga benda ki sap ki phong chungu bangindup long ki kristan ki babha ngai ti hame ko Jesu ya ki jingdumo jungi nadu bastang nadu kanega Sngi ningkong jongka jingstang Nobena hadu sautari jongu banai jun ai ladiangi ai boriangi penslayangi banginum pinpap ya kanega Jingduwai kabangistang nadu mentakasngi ai ki inga sem jangi kinang dap daga borjame ai ki kon ki tige jangi kinang dap daga borjame ai ka balang baro ka we nang ki embiang sashasin lemba ka borjung Mynsiem Bakhuid ngi ai ti hame ya ka rikasi hils baro ka we ya ki ling do jangi ya ki riniam jangi ya ki longme longpa ya ki kon samla shin rang bat kende ya ki kinna kulum ya bar ki kon ki balong kristan ki bampat long kristan ai ka jimpen slega jame kanang roy ko himmen ko para kad bangistang ya ka ge Jingduwai na do menda kasngi inang karpadi au Trai baun pensleyangi da Mynsiem Bakhuid baunang ai boringi baunang pensleyangi da ka jingir ka jung
Mynsiem Bakhuid jingkular Khublei Wan halor jongi Kadbangi ki kun jame Nialum lang haganega janmit Kerleng jaka Ko Jisu Don buon ki kun jame Ki bashimenda haganega Jingduwai online Halaka janki ingasem Jisu Menang tese halor jongi baro Yaga jinga ega jingarku Menang pyndap Shoin yaga dohnud ka janki Dakane ka jingkular Daga bojong ka jingkular Balong Mynsiem Bakhuid Ngitrang yame Mynsiem Bakhuid Kadba Ngikarpad yame Bamen Wan hiar halor jangi Ben penslay yangi Ben pensauto yangi Yaga jingkardor janga Jingim badme Ko rikuid baro Yasailem nagabinda jungi haganega janmi Ko Maria Teisoti Duaya side Kumbapela Duaya side Renkat baki apostol Hagajim penkarae jungi Nagabinda Sngi Burom Pentecost Naduminda Sngi Kinda Sngi Ngidon Hagajim penkarae Renkat baki apostol Bangindup dap daga bor junga Mynsiem Bakhuid halor jungi Khublei ko Maria kabadap daga jynai Trai don bet lakar kuya panap tekente balakar kuya sopo jompa Jisu ko Maria Bakhuid kami jong Khublei duai nagabinda jongi kinompop mendab daga porga jingiap jongi amen ko himen ko para haganega Sngi bening kong jonga jimpen kare jongi nagabindaga Sngi Burom Pentecost ngakot ngaver yepi way pay way ban snap nagakam jongi apostol linong iway sau ter hadu san haba kilayakandu lang ulaay haki yakane ka hukum What late no na Jerusalem Henry to up hadu baga jingkular rupa jonga kan urlong kumba ngalayatu happy uya anis ula pen baptist daka Henry satangkin diasngi yen sa pen baptist yapi da Mynsiem Bakhuid Sngi pynshai Ko himen ko para bait ha Trai Jesus Christ Ngi pediang sngi yapi way haganega janmit Haka kerteng janga Holy Redeemer Renewal Center Mauklam Nongstoin Ngi sngi komen But ni ay Khublei shikade yapi way nagabinda ka jingkarshan kabapi ay hangi yakane ka ministry jongi ban pinboy shapi yakakti no Trai but ban duai renka bati ban karpad ha Trai Khublei jongi kam dame ko himen ko para hagane ka jimpen kare jongi Nagabinda ka Sngi Burom Pentecost ngin karshan markelia hoy lese bon apdeng jongi ngim ju yo I markemat Henry ngio I don bon ge hemmen ke para ki duai lang rengkat badni ki shimben dalang rengkat badni ha kenega Jingduwai ko hemmen ko para kumba Jisu ula batahangi kumba Jisu la hikayangi Banya id markelia kadbang itrang nagabenda Mynsiem Bakhuid tongilong kikon kiba id markelia kadbang idang roy hagataga jingit ban karshan iway pat haga jingtolot ka jongi ngin salong kikon kiba klein haba arngut nelaingut kedon haka kerteng jonga hangda ngadon hapadeng jongi ngadon rengkat batpi uda Trai Jisu la kular yangi ayu Jisu undon batni haganega janmit
kadba ngi persyang ban sngoto iya kakti no Trai. But mindan ngilayos ngo nakakam jongi apostol. Kane kalong ka jingang nur jongo Jesu. Ka jingang nur jongo Jesu nagabinda ki apostol, nagabinda ki sinran jongo, nagabinda ki nongpur jongo baro kalong bakindap daga bor jongo Mynsiem Bakhuid. To be filled by the Holy Spirit is the desire of the Lord. Ngi deben trang nagabinda kane ka jingin bat ka jingtomo jongo bale. Jongo Jesu kam kerpang haka jingim jongi. Ngilayos ngo u Jesu on. Wat num late no na Jerusalem. Talarangi peit iya kane ka benda jonga jingi kai jongo Jesu bat ka jimbata bat ka hukum jongo Jesu ngilaban yoi laitile ki mat hangne ban puson. Kabaning kong kalong wat num late no na Jerusalem. Baar kalong ka jingkular jongo bale. Mynsiem Bakhuid kalong ka jingkular jongo bale. The promise of God. Itip haka Bible baroka we kidon kumba prahajar sanspatili ki jingkular jongo bale. Henry hangne ngila banyo I haba ujisu shimla ang kawe ka jingkular jongo bale. Henry ujisu la kadau bakale kane kalong ka jingkular jongo bale. Ka jingkular omde kawe ka jingkular the promise kaya kata ka jingkular ba ngideben dap daga bor jong Mynsiem Bakhuid kabamud kane ka jingkular kalong compare but kam kerpang banyak kiwai pat ka jingkular jong ublay upa Mynsiem Bakhuid kalong ka jingang nu jong ublay banai hangi ya Mynsiem Bakhuid kalong ka jingang nu jong ublay nagabinda jong ibaro bat kalak balay kalong ba Uyanis Baptist ula pen Baptist yangi badiaki baro daka Henry ujisu un pen Baptist da Mynsiem Bakhuid kane kalongga kana syapanga jimpen sele jong Mynsiem Bakhuid dengan senang batai susu yakane kamat up no ha wat num late na Jerusalem kabamut up ha Jerusalem kaya ka jingger pang jong ka Jerusalem habang yusno Jerusalem balew Jesu wang iya ki apostol up ha Jerusalem wat num late no na Jerusalem kaya ka ban sajia laraki late na Jerusalem balew Jesu kuwa iya ki apostol jongo kin saha Jerusalem. Why wants his disciples to be in Jerusalem? Kane kalong kabakerpang kabangideban sngoto Jerusalem ni yusngoru haka gospel jongo Lukas kabaar po saw po hinyo saw po pra saw po kindai ya kane ka ju ka jingkandu jongo Jesu u Jesu ula kandu ya ki apostol up ha Jerusalem tat ha do bapindap dap daga bor jongo Mynsiem Bakhuid banang daw Jesu ladapi pule naka gospel jongo Lukas ar po saw po henyo ter ngin sanang yusno u Jesu uang syabang ka jingkala kabamud bat ka jimma pikipa lemba ka jingsha shitam jongo Jesu kaya kaba ngilayopidia jingkala kabamud bat ka jimma nakipa kini kilong ki jynai kabau Jesu terwahangi kabamud ko himmen ko para habang yusno ke Jerusalem kadonayu ha Jerusalem baningkong ha Jerusalem kadon ka temple ha kababaro ki jait ben riuju ki wan ban mane kabamud ka Jerusalem kalong ka sorba jongi ju namarba kiya kendu ya ubalay ha Jerusalem kalong ka pedendo jonga jingim jongi ju bat baro ki Kristan namar ka jimmane ya ubalay worshipping the true God nangda Jerusalem kalong kajaka hakaba unong penim jongi u Jesu Christ ula shashitom kapashen jongu Christ kala urlong kala dia ha Jerusalem
Ujesu ula shashitam. Ujesu ula ba yaka dembana. Ujesu ula yap. Badu Jesu ula play Lord yakasnam ha Jerusalem ha kalendi Jerusalem ula play yakasnam kabamod lemba ka jingsha shitom jangu Jesu Christ ula pynkyntang yaka Jerusalem yaka atmosphere janga Jerusalem kala koi but kala yo jingkular but jingkoi namar ka jingsha shitom but ka jingiap but ka snam jangu Jesu Christ. Ujisu ula Bakhuid yaka Jerusalem dakas nam jomu. Omdon kiwe pat ke jaka kam koi kat ka Jerusalem ha Israel. Badu Jesu kwa babaro ki apostol baro ke senran jongu ki yamma diaka ne ka bor ha ka jingim ka jonki. Ya roya Trai. Ya roya Trai. Ko himmen ko para minda nagabinda jonga ba jompi. Kaya ka jimur jonga Jerusalem. Kadbang istang yaka ne ka jimpen kare Nobena kinda Sngi ngide bandon ka jingtrang ban ap ha Jerusalem kabamod ngide ben yai puson yaka jingsha shitom jongu Jesus Christ ha ka jingim jongi nginum de ben pejinai nakane ka bor ba penim jongu Jesus Christ ha ka jingim ka jongi ngim de ben pejinai naka jingdon jongu ble ha ka jingim ka jongi ladang pejingai namar ka jimbun kam jongi namar ngi kalain banong ngabun kam manobala por ban duai manobala por ban pyndap ya ka Nobena lese don apreng jongi ngis ngautu bakala ya ka Nobena don bon ge brio ke shimenda Nobena ha ka sngi baningkong nanda ki ap ya ka sngi kadu ni don laka jonga jingsautu Nobena kabamut kane kalonga journey Nobena kabamut kane kalonga jinglei ringkat badu Trai kabamut nadu shi sngi baningkong ba ar balai ba sa baro ke sngi kalong kerpang kane kalong kunga chain kane kalonga Jingduwai kinjri but nginang yai renka badu bele dakabatrang mankasni kadbangi bu yaga negasni yaga Jingdumo ni duai ko Jesu ai boreni kumba melatram bangindo pidiang yaga borna bene nang dasni baar ni duai shirhem kadbanang jan bat kesni ka jimben Credo miru kanang kam shirhem kanang kam koi namar bale ni puson ha Jerusalem ni puson ya Jesu ni puson ya ka jingsha shitom jongu Jesu bad kapen koi diangi ya roya Trai. Hallelujah hallelujah ko himmen ko para nitip balay Jesu krent kana up ha Jerusalem what num late no na Jerusalem namar nagabenda ban penyo yaw Mynsiem Bakhuid nagabenda ngi wait jongi wait payve Jesu la up ha Jerusalem shimla pet ya pet em nakamat ki shipai ula up ula penkare nagabenda ban pensole yangi da Mynsiem Bakhuid badu Jesu la ong haka gospel jongo ya anis kava katsau kat henryu ngan panna upa badun pahangi ya Mynsiem Bakhuid ngan panna upa peit hadu katno ka jingsno takana but ka jingsno scam jongo Jesu banong I will ask my Father and Father will send the Holy Spirit ngan sa panna upa haba ukuno panna upa umlaban kerna kli lada mangi mangabad mapi ni panna nagabenda Mynsiem Bakhuid lese upa wen kerna kli namar ngimdon ka hok hadu kata Henry haba Jesu yang hakamatu pa banong kopa kini kikun jonga kipani Mynsiem Bakhuid upa omdon kiwei pat kilat light noban payo Mynsiem Bakhuid namar Jesu ula kongu ya upa
Nagataka daw, ngideben pan yaw Mynsiem Bakhuid. Ngideben pan nagabin daw Mynsiem Bakhuid. Lembaw Jisu, ngan pan na upa, badupaw na ayapi yaw Mynsiem Bakhuid. Kane kalong ka jingay kerpang jong ublay upa. Ka jingay kerpang jong ublay upa kalong u Jisu ninggong nang da Mynsiem Bakhuid. Artili ki jingay kaba upa us ngutan na banay hangi kalong u Jisu nang da Mynsiem Bakhuid. Jesus and Holy Spirit are the two gifts that the Father is willing to give us. But ngin sayo ya baro artili ki nege jingay habang idon ka jingi de haw Jisu. Habang idon ka jing shanya haw Jisu. Unsa penyo hangi ya Mynsiem Bakhuid. Ko himen ko para ngideben yo. Buna pareng jongi ngi dia Jisu. Namar ngilongi Kristan. Ngilongi kon Catholic. Ngi dia Jisu. Larakeli yano hatopi dia Jisu ki pibaro penjubab hoy nga dia Jisu. Henry laranga kili hadu katno pi dia Mynsiem Bakhuid. Lese labandon na pareng jongi ki kili uye uta Mynsiem Bakhuid. Ya Jisu ngitip Henry Mynsiem Bakhuid pat ngimpat don ke jingade kumbangi de bandon. Lese ngi bushil yang ya Mynsiem Bakhuid. Tang hakas ngi baptisma nangda hakas ngi jing sakramen jimbensken. Hadin kane ngila bushil yang Mynsiem Bakhuid. Buon gi Kristan na padeng jongi ngimju kongo ngimju yai ringkat bado Mynsiem Bakhuid. Ngimju Trai kam Mynsiem Bakhuid haka jingim jongi. Omde na marba ngilong gi batamsning henre na marba ngimpat don ka jings ngabutu pura syapang Mynsiem Bakhuid. Lese ngimpat ngabutu baleng don kam Mynsiem Bakhuid haka jingim jongi. Henre Jisu pat uhikaya ngidon kam ya Mynsiem Bakhuid kenamba ngindup iyo ya ka Burom. Ladangi pai syaka gospel jong ya anis henyu saupo henyu laipo kendai ngilaban yoyi. Handa nadu laipo henyu ngiyosno u Jisu kular ya Mynsiem Bakhuid nama badu nangda ula ong kitu ki banget hanga naka dohnud jongi banget and satoid yakawadoid a living water kan satoid naka dohnud jongi banget nangda u Jisu ka Yanis Bakhuid to hangdo u Jisu krensha pang Mynsiem Bakhuid u Jisu krensha pang Mynsiem Bakhuid u Jisu la krensha pang Mynsiem Bakhuid yao bakito baro ki banget hawu kinyo pediang hagadaga por ompachim ay Mynsiem na marba yaw Jisu ompachim pindon Burom. Hakataga por habaw Jisu krensha pang Mynsiem Bakhuid kitu ki bas ngap yaw kimshim la yo pediang Mynsiem Bakhuid kaya ka daw. Hakataga por habaw Jisu kadaw hakipait ba siya pang Mynsiem Bakhuid shim la pindon Burom kabamod u Jisu shim la yai lembang ke jing shashitong. U Jisu shim la yo pediang ya ka dempana. U Jisu shim la shayap halor ka dempana. Shua kane ula kular. Henry minda hadin ka jingiya ba ke jimmi pa jong Jisu Christ ngidon ka hot ben yo pediang Mynsiem Bakhuid namar minda haba u Jisu yang hakamatu pa jong uban panu Mynsiem upa unai ya Mynsiem Bakhuid namar ukuno batetsngi ukuno bakongu ukuno ba pindon Burom ya upa uyang hakamatu pa ban pan kopa ay Mynsiem Bakhuid pa ya Mynsiem Bakhuid haki sinran jonga haki apostol jonga haki bangay jonga badupa unpa kane kalongka jings ngot takana barka jingye jongi ublay unai hangi Mynsiem Bakhuid na maru Jisu yaro yaw Trai yaro yaw Trai yaro yaw Trai hallelujah
ko himen ko para nangda habangi puson syapang Mynsiem Bakhuid bona pedeng jongi ngis ngohun malu malabadu Mynsiem Bakhuid haka kitab Ezekiel nongya tolopa ngipule haka lingnong kabasau po hinyo ive ter u Ezekiel nongya tolopa ulayang hakamat ke temple Jerusalem bad uangel utrai udang yelam yawu hajan ke temple nangda ulayoi naka duan ga dupa kalami kawai kawadui bad kadda udang yang kando ulai snoto ya kata kawadui kalalong kabarik bad ka jongga ta kala poi shawu rendang ki jajumu bad wangel ulan nyat yahu bad ula rungno kam jilliyo bad ka jongga ta ka wakala poi shadusha kosiyo jongu rendang ki jab 1% anointing 5% anointing rendang ki jab bona pedeng jongi ki Catholic ngilong ki bai im da 1% jimpensley Mynsiem Bakhuid tang hadu rendang ki jab uangel ulan nyat yawu ula rong ha kam jilliyo bad hangda kala poi hadu kosiyu kat 1% jimpensley Mynsiem Bakhuid kibas ngau biang ladangila ruai ngitem ngi shatkemen ngi pule hayimane ngi yalap kindia tha ke jingya Sngi ngi perkat kumno ngi ngau biang yalade kat 1% jimpensley don nangda angelo Trai ulan nyat biang yawu ula rong kam jilli yo jangata gawa baka kala kenjo hadu singkai jongu 50% 1% jimpensley bon ki kristan ki sngohun palat biang palat haba kilaban long ki ba compare ban yakiwe kindia kum nuksai ke prayer group ngalong dekot jangga prayer group ngale duai ban yakiwe pat ki kristan ngate shisin shitayo ngapellut kerpang ya kabor ngale yalap ya ke ketino Trai ngayarap ya ke balang ngayarap ya ki father ngayarap ya ki sister te ngalong ubri bakam biang lese pilong remba balang pilong nong yalang pidon 1% jimpensley bakum kita ki beri ki perkat ki biang lut kim dona eye lada yap menda kin boy besha beneng kadne kalonga jing snow to jongbun ki beri Henry utrai Jesu shimla krensha pankata ka ji 1% jimpensley Henry Jesu kren ya kata ka jimpensley haba Ezekiel ula rung haka bad kalastang ban Roy halor jongu bad shim don satya yakabor banyeng light no habanjngi hapoka kane kalong shispa percentage anointing shispa percentage jimpensle kalong ngingila banjngi hapo we enter fully into the waters of Jerusalem kane kalong gabor jong Mynsiem Bakhuid Jesu habau kadau yaki apostol Pet Yanis Baptist ula ay pia ka baptisma da ka kabamut habau Yanis Baptist ula pengam yaki beri hakawa Jordan kala jayu kala jilud nadu kli hadu kijat Henry hapopat don jingya pereye tang habar Henry Jesu ngan ay pia Mynsiem Bakhuid ngan pensle ya pida Mynsiem Bakhuid kabamut de tang habar Henry hapo hamalla ke benda jonga jingim jongi kadeben yo jimpensle ladangi sum katno dakaum tang ya ka benda habar ngilaban Penkuid Yanis Baptist ula Penkuid tang ya ka habar Henry Jesu ngan ngalawan ban ngakular ya pi Mynsiem Bakhuid ba pindup yo pura ya ka jimpensle tang ka jingkular habar kalaban pelong yang iki beri batimai yaka Penkuid habar kalong tang ka jingte pushara kam don jingkala eye ko himen ko para hakeneka por menda
po jong Mynsiem Bakhuid haganega sngi baning gong jonga sngi Nobena ngide bandon ka jingkwa Jisu hakaneka Jingduwai Pentecost ngakwa banyo kata ka jimpensle kabamelakular kata ka jingkular jongopale the promise of the Father, the anointing of the Holy Spirit omtang haban omtang yakisap ki pong malumala henre ya uso jong Mynsiem Bakhuid kaban penkala ianga ubri ubatamai ruha kat kaler karuha kalong kaler kalaban vengno ya katiar da ka jingjur jong ka jingbeler shakawai pat ka jaka kane kalongka bo jong Mynsiem Bakhuid kabalaban penkala yangi ko himen ko para kadbang istang ya kane ka Jingduwai Nobena bu jingtumug pide bandon ka jingtrang nado bastang jong kane ka Sngi ko Trai Jisu ngakwa balong ubriu temai kabriu temai dap daga Burom Mynsiem Bakhuid ngakwa ben yomad yaga jimmaya jonga jingshashito ngakwa bandon batme barabor haga jingdon jomme omde balong ki kristan blem omde kristan ki basngo biang yalade namar kasap ka pongchongi henre namar ba ngakwa ben yade bhabat me I want to have a relationship. I want to establish a relationship with Jesus. Ban rung hakata ka jingya de badu Mynsiem Bakhuid badu Jisu ngade ben trang ia u person jong Mynsiem Bakhuid haka jingim ka jongi ko himen ko para tongin duai tongin karpad yaw Jisu ba unduk pensleyangi ngan panna upa bad unpa halo jombi yawunong pentengen unong yara ba ulong shisha kap jingkular jongoblei upa enyaro yaw Trai Jesus Christ. Kohimen ko para hakane ka por baminta ngi nakaliang jaga sender ngila hikaya pi u Rosary jong Mynsiem Bakhuid ngila pabongut ngila buru haka post jonga Holy Redeemer niba sender official channel lese don napreng jompi ki batip ngin Jingduwai ya kanega Jingduwai minta ngistan daga Jingduwai Credo nanda ko pa jongi sien Khublei ko Maria ka Burom nanda ngi karpadio Mynsiem Bakhuid bad don santi ligi jimmaya hangne bad kasuk kito ki bam donru kabanang ngap sien pilaban snotu nanda ngin Jingduwai ngin karpad hakne kelipa baka bohor jong Mynsiem Bakhuid wan hiar halor jongi bad ngin dup long ki cool ke badap dakane ke jynai bad ke jingkular jogobne Bala in dem kosil kan dem por. Nyange Khublei phong baro nong chao kan dem dem. Das is so way to try to me ya Mynsiem Bakhuid ya la kan see ya wa sha ba ni no Jesus asana na you ya lagi sebeneng sosok kemana play problem boro nam tahu apa bisa diberi bayam hanya Mynsiem Bakhuid awalan Thodieng Bakhuid haji sebagai Bakhuid haji mangkipop haji pakado haji impom jukut amen Upa jongi upa dengan dan jongi kawan lima jongi kawan jongi ada umane Trai dengan jongi berasasi patumari dengan jongi kumari lima bersih pada dalam Indonesia jongi mereka lagi anak sini amen Khublei Maria kepada jynai Trai berpada kuiman pada berbiasa pocong Yesus, Maria Bakhuid Un Jingblei Tuhan dan
Burom, au Wan Mynsiem Bakhuid, Wan Mynsiem Bakhuid Un hiar halor jongki, berkabar jengkular pynkyntang Pentecost syrngiew. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pyndap jingim jungi. Burom Wan Mynsiem Bakhuid, btin ya ka jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, btin ya jingim jungi. Burom Wan Mynsiem Bakhuid, Pynkyntang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang ya jingim jungi. Burom Wan Mynsiem Bakhuid, Penklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Wan Mynsiem Bakhuid jingkular Trai jungi, pynklang hangi takai Ding Jingblei jome. Burom Wan Mynsiem Bakhuid, Pyndap ya
ya jingim jangi dagi jynai ki so bagi sap ki phong. Mynsiem Bakhuid Un jingkular pyndap jingim jynai so sap Mynsiem Bakhuid Un jingkular pyndap jingim jynai so sap Mynsiem Bakhuid Un jingkular pyndap jingim jynai so sap Mynsiem Bakhuid Un jingkular pyndap jingim jynai so sap Mynsiem Bakhuid Un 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 pyndap jingim jynai so sap Ka Burom ma Mynsiem Bakhuid Wan Mynsiem Bakhuid pynshai iaga dohnud jonga bangan yoti yakie ki bade Khublei. Wan Mynsiem Bakhuid aga jingkular jonga bangan kintu yakie ki bade Khublei. Wan Mynsiem Bakhuid aga Mynsiem jonga bangan lompang Khublei. Pynkyntang ya berkat nakren penelek nakran ye Burom aga bentar ke Burom Khublei. Amin. Haleluya.
Penshai abar mangi kibashim bendaha shirhem hagenega Jingduwai Nobena hagenega Sngi beningong jaga Jingduwai Nobena yarap yangi ko Jisu bangindup yaine hagenega Jingduwai banginum longi kon ibat the Lord haga Jingduwai penshirhem ega jingait ka jangi Long yang ikon kita penyop dia yang jingkular jangan Mynsiem Bakhuid jingkular jangan Khublei upa ko Jisu bayed panna upa naga benda jangi way pay way yaga daga bor bangi lagi saki hagi tain jangi hagi jilla jangi shaki himen ki para jangi shaki marjan marpa jangi pen koi pen kia yangi ko himen ko para Pigi bapang ki bashitom ai ti aga jimpang jumpi shau Trai menda Pigi baduai naga benda ga jingoi jingkia jangi bayid batohin Yes kem ka jingkular jang Khublei upa un pen koi ti pi naga jingshitom jumpi Pigi kina ki ba apya ga rusal Pigi badon hapadengi exam Pannau Mynsiem Bakhuid aga jingstan Ayunang yarap ya pi haga jingjinjar ga jumpi haga jingsosi ga jumpi Ay ka Burom Mynsiem Bakhuid kanyalam ya pi siya ga jingcha Duwai na kabindagi lindo jangi Duwai na kabindagi riniam jangi Ay bangin long ki ba dap na ka Burom Mynsiem Bakhuid banyalap syrngiew ya ka tino Trai banyalap ya ka bon ngot ka Mynsiem siya Jisu Ay bangin ang iyo ka taga Jingduwai Duwai na kabindaga Holy Redeemer Niva Center Maukalam but baro ki retreat center jangi bangin dupla banyara bon ngot ki Mynsiem Ay ka baro Trai nang bankiara lo jangi Duwai na kabinda baro ki volunteer ki indra nungya side ba ki co-worker babaro ki nang yo bor na Mynsiem Bakhuid ko himen ko para tongin pani ka jingkur ko na Jisu menda pangingis kem u Jisu un penshai yangi da Mynsiem Bakhuid Yesus Kristus. Ko himen ko para mangasngi henyu baje janmit ngin perlong ya ga Jingduwai Nobena lese don bungi himen ki para ki parlo jombi ki bampat tips ya kane mangasngi ngi bu min step ya ga link bat pilaban share bat ki ve kroya ki veru bangin duai lang utrayun karku kardo yangi